Nga ainguh ïa U Blei uba la pynïoh ha ngi kane ka step kaba suk bad kaba kmen. Ïa phi baroh kiba peit bad sngap ïa kane ka program Wan ban Mane ba la pynïaid da ka jingïaseng samla ka JP Synod Sepngi. Bad ngi ai khublei ïa phi ki paralok ba ïeit bad ki para mynsiem kiba kordor ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ha kaba ngin ïoh ïa puson lang ha kane ka step ka long na ka Jingrwai Salm, ka bynta ka nambar kaba 8 bad ka bynta kaba 4. Bad ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne: U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Bad kane ka long ka dei ka por kaba u Syiem David u puson ïa kane ka bynta ha kaba kum uwei na u nongthoh jingrwai bad kaba u puson shaphang ka jingkhraw bor ka jong U Blei. Bad tang katto katne ki bynta kaba nga wanrah pdeng jong ngi lang ha kane ka step, ha kaba ngi ïoh ban ïa puson ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka por ka phang pdeng kaba nga buh kaba ka nongrim ha kane ka step ka long: U Blei u ïohi kumno ïa ngi? Ki paralok ba ïeit, ki para mynsiem kaba kordor, ngi shem ka ktien ka jong U Blei kum u syiem haba u pyrkhat u la don ka nam ka burom. Ba u pyrkhat ïa kata ka burom kaba u ïoh ba u long kum u syiem. Hynrei u pyrkhat pat, balei, lane kum ka jingkylli, balei ba U Blei, bad U Blei u ïohi kumno ïa u? Bad kumta u pyrkhat bad u thoh ïa kine ki bynta ha kane ka ktien ka jong U Blei ba u shem ba U Blei u wan ban khmih, bad U Blei u wan ban jngoh, U Blei u kynmaw ïa u. Bad ka ktien ka jong U Blei ngi shem ka don shibun ka ïathuh ïa ka jingshisha kaba U Blei u wan ban khmih bad ban kynmaw ïa u briew. Bad ka bynta kaba nyngkong ka long, U Blei lane ma ngi ki briew, U Blei u ïohi ba ngi long kiei. Ma ngi ki briew ngi long kiei. Bad ma ngi ki briew ngi long kita ki jingthaw ki jong U Blei. Ngi shem ha ka kitab Genesis ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 27. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne: Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u hi, ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u shynrang bad ïa ka kynthei. Baroh ngi don ka jingïapher ha ka snieh doh, ha ka dur, bad ha ka rynïeng, ha ka rynïot. Bad ngi don kiba heh, kiba rit, ngi don kiba jrong, kiba lyngkot. Bad kata ka long ka dei ka jingïapher. Hynrei ka dur ka jong uwei pa uwei u briew pat la pynsyriem, ba la thaw nyngkong ha ka dur ka jong U Blei, bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Bad kata ka long kaba U Blei u ïohi ba u wan ban khmih, bad u wan ban peit, ban ïakynduh ïa u briew kaba nyngkong. Bad kaba ar pat ka long ba U Blei u ïohi ïa ngi kaba ngi long kumno, kum ka dur jong ka jingkylli. Ba U Blei u ïohi ba ngi long kiba kumno. U Blei u ïohi ba ngi long kita kiba la rem. Ki long ki briew kiba la rem. Ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 18. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta u bym ngeit ha u u la rem lypa, naba ym shym la ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei uba la kha marwei. Na uta uba ngeit un ym pynrem, hynrei u rem, uta u bym ngeit u la rem lypa. Ngi long shisha Kum ki khun ki jong U Blei ngi im ha ka pyrthei kiba bun bynta U Blei u ïohi ba ngi long kiba la rem. Ngi long kita kiba la rem bad kiba U Blei u ïohi ïa ngi ba ngi long kita kiba pop da ka jingrem ka jong ngi. Bad kaba ar, kaba lai pat ka long ba U Blei u ïohi ba ngi long kita kiba la jot. Ngi long kiba la jot. Ha ka gospel ka jong u Mathaios, ha ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 11 bad kaba 12, ka ïathuh ba ma U Blei u ïohi ïa ngi ba ngi long kita ki khun kiba la jot, bad ngi long kita ki khun kiba la sakma noh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Khun u briew u la wan ban pynim ïa kata kaba la jot. Bad u ïohi ïa kata kaba la jot, bad u ïohi ba ïa kita kiba la sakma. Bad U Blei u ïohi ba ngi long ruh kita kiba la long, ki long kita kiba la, ki long kum ki briew kiba don ha ka jingdum. Bad ngi long kita kiba pyneh ïa ka dohnud. Bad ngi long kita ki nongshun ki jong U Blei. Bad ngi long ki khun jong ka jingbitar. Ngi shem ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 10. Namar lada mynba ngi la long ki nongshun, la pynïasuk noh ïa ngi bad U Blei da ka jingïap u Khun jong U Blei, U Jisu Khrist, la pynim ïa ngi ki nongpop. La pynim pat ïa ngi ki nongpop, namar ba U Blei u ïeit eh ïa ngi. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u ïohi ïa ngi, ngi long kiba la jot, ngi long kiba la rem, ngi long kiba la sakma, ngi long kita ki briew kiba eh dohnud, ngi long kum ki briew kiba ka jingdum, bad ngi long ki khun jong ka jingbitar. Hynrei U Blei u pynpaw pat ha ngi, namar u kwah ban khmih, ban ïohi ba u shem ba ngi long kane ka rukom, ka jingim bad ka jinglong ka jong ngi. Bad u don ruh pat ka jingïeit ïa ngi, ba u kwah ïa ngi ban pynim, ba u kwah ïa ngi ban wad, ban ïalam ïa ngi sha kata ka jaka kaba U Blei u kwah ban ai ha ngi iwei pa iwei baroh. Ïa ka jingngeit ka jong nga bad jong phi ka long ka dei ka jingim kaba bymjukut. U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba ka dei ka por, ka dei ka step, lyngba ka dei ka ktien ka jong U Blei, ha kaba ngi ïoh ban ïa puson lang ha kane ka por ka long. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A Blei, ngi ainguh ïa me ha kane ka por, kane ka step jong kane ka sngi. A Trai, me ïohi, me wan ban khmih ïa ngi. Ngi long ki briew kiba la jot bad kiba la rem. Ngi long ki briew kiba sakma. Ngi long ki briew kiba eh dohnud. Ngi long ki briew, ko Trai, kaba me ïohi ba ngi long ki nongpop kiba khraw tam. Ngi wan ha khmat jong me, ko Trai, kaba me wan ban wad ban pynim ïa ngi. A Blei, shim bad sngew ruh lyngba ka jingduwai na ka bynta jong me, U Jisu, duwai. Amen.